Tubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Ninwan ra mangi hakerdob ying jongpi. District Magistrate ka West Khasi Hills District ubati lingwa hakakat Tarik bana jelleu cara arpuai ulapan mi ka hukum baan Pynjynsur ka lockdown hapo West Khasi Hills District Naduh ka South Tarik Haduh ka nyo Tarik bana jelleu cara arpuai badan Pyntreikam pat de ka Curfew Miet ha kite kisngi kata Naduh ka porship hobaji min Miet Haduh san baji min stem Shushu District Magistrate ulap taru bagi kali kamai bat ki kali shimet kidai ban yad kat kum ki ot but even numbers but kani kan kentup lang ru ya ki dukan ru balap tha yaki pat ba kidai ban bod renti yaki kendon jong ke sarkar ka lockdown kan sedang ban Pyntreikam biang Naduh ka porship ho baje min met jong ka khat nyo tarik ubana jilleu Haduh ka san baje min step jong ka arpu wai tarik ubana jilleu tat Haduh ban dapen bana de kom wai pan Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.